kan long shisha ka khubor ka bapen kemen shikade ki pajba ka thain mau hati hakabay day baga jing e kabaki kendo baro shikata hakaliang kilat jing sumar hakamau hati PHC na ka jing bomdon Dr. MBBS menta kalawan urlong bat lala ban wanra sendon ya ka Dr. MBBS ka ban join no lane ban sasdang ban wan shong hakatiga PHC hakini ki kendiat sngi ban wan ya kane la pentip hi daw nong mi khmat kumu MLA ba Charles Marngar haba kran skila pathai khubor ka khatlai tarik unailar ar hajar ar penriu Shushu la ye thu ru ba gitu ki doktor ki ba khlam tre ban shimti ne join ya ka kam nadu mensua na kaliang katanan ka badai khmi kaladap ban pha da ka showcase notice kat kum ki kendon ain ulo ong ru bana kaliang ka sarkar lem bat mau kum unong mi khman ki khlam shong klik ti hanrei la budin bat shim khia na kapor shakapor ban pun urlong ya ka jing ang nut ba ka jing bha jong ki paj ba ha kaliang ka kwaj ka khia nalor ka neu la ye thu ru ba lengba da ka jing sha skor jong ka sarkar ka jing pen sngo ka jong u lengba ka jing tho la yo ru ya ka jing pen mang ban pen bha shu shu ye ki PHC ki ba kan thop ye ka trai PHC maulas nai PHC bat mau hati PHC To kini kupor nga so kemen ban pentip shabaro ki paiba noksong snong jongka mawati kamtam mi ki paiba ki ba hab apo ka jurisdiction dane ka jing pet ki jing kmi jongka mawati PSC so kemen man itu ba matagasni nilayo ya ka order Nagalian jongka Health Department, Government of Meghalaya, kila depan ai ke order tersi, ban pak ya medical officer apa kamau TPHC, kata ya Dr. Saka Wanki Pungrup. Te ini doktor layo ke order tersi, badi ban wan join apa ka mau TPHC. Hakini ki keniat sni kadon kejing ke bakrau hakabede bat ki paiba nong susno ki bahapa po kamau TPHC nakadaw ki jing bom dan doktor nakaliang jong ki sinjop ki ramba snong ro kila sinkhia kila wan bani kendo banga kila hai ko ki jing tho hakabede bat ki jing bom biang ki jing bom dan doktor kamtam ki jing bom dan MBBS doktor dan medical officer ti PHC dia kum unong mi kemar nakapor ngalaris kan ki issue but nakabanda ka jing tip lang jong gi pai pa nga layo ka jing tip ba haka neutrik jong banai January jong takasna u Dr. Adrian di Sangma udi medical health officer jong kamau di PHC ulayo ya ka NOC nakaliang jong government ba unlay pan pentibet ilade ban pule ya ke post graduate course te hadin kata nakaliang kejonga klaim dapat slam hi ngala ai jing tho but ngala tho koi ke jing tho ngala tho kada ya ka arphun real tarik jong banai ba arajar arphun real bani thu ba kamau hati PHC kamdon doktor nak tukar ni banai bat ngidon tau we doktor bok tau teu ayush doktor dia nakaliang jong ka government kila penmi ya ko order kata ko order kila penmi ya ka khat artrik jong banai bos pesan arjar artun reu ha ka ba kila pha ya we doktor pharbak kharmo plang no wer banwan man join apoka mau di PHC nakaliang jong ko sorka nakaliang government kila le ya ko jong ka kamram tian rei ke basusi ke lomba nakaliang jong ni doktor iklan la banwan ban join din nak kadau ba ngim dan doktor dia halor ke jing bom dan doktor ngaklem shong kliti bat de haka hadin ba layo jintip ba ini doktor iklan la banwan join ngal ai ke jing tho ya show chief minister jong ke jala ke jong ha ka atrik jong banai ban reu hajar apho on reu menyethu ba kini ki doktor hadu mata ki klam wajar kini ke dari chiti ke bang thona du banai ban reu sha honorable chief minister jong jala ka jongi Shri Conrad Sangma de so kemen hadu ta ba pedeng ke jing
kabaki nong song snong ki kendu nagaliang ke sarkar ki sangat bat madal sni layo ya kene ka order di kejing kaba ngi kendu kedai hi kejing peman join ki doktor kam dai kejing le jong ko sarkar bakam pha doktor lane kedai kejing i ben jong ko sarkar nagaliang jonga kum nong khmat ro ngala singkhia ban ben kan mau nagaliang jong ko sarkar ki la pha doktor ndai tang ha mau ti PSC Rai hapo maulus na PSC lele tene thu ipi arsin ki la pha doktor iwei doktor ke ba hapo maulus na PSC ki la pha na doka ka ni thu ipi ki la pha na doka kan ni ke order adon ka order ni kadai na do benai balai benai di semar ada cara apa ini doktor ikan manager dinang ta bade sai bade ka order hapo maulus na PSC dari nadu benai balai ha kan riu tarik jong benai balai arjar riu la pha iwe doktor benon po maulus na PSC ini rogi doktor ki kemai ya kalau ke jing bom trek benuan join ki doktor dan kalian ke jong aru la ikendu ko pos ko por ya u chief minister banyakan halor kini nang tade kumjuru ya u minister beri pihak health department dengan sukumen ba ke sarkar kalau shim ya ke jingkit kli dah ke baai ya ke shokos notice ya ki bondet doktor ki bom tre banjoy bat kila penmiru ke kot kubor ha ke new trik benai bokra ala jar apnre ya baro kini ki MBBS ki beladep MBBS bat kini beladep ru ka postgraduate ki de ki ba sponsor daga state government kila dep ai ke shokos notice ha ke bai de bat ki doktor dengan sukumen managaliang ke sarkar ke singkhia bat nga ai ke jing ko play ke bukat pangli ke sarkar ha ke bede bat kene de kita ide jing sai kan yang nagaliang ke jonga na skwa banyetu ba kum unong mi khmat kum we mele nga khlem song klik ti na tip i jing jong ki pai ba bapli badon tong ayush doktor khamtam ikilong kimi ki ba armet khamtam ki pai ba no song hi paro ki ba dok ki bakerdo ki bakot ki bangkot bor manle chedu shapo umsning CSC civil hospital no po jingdon jong PSC aga jing sha ka dei ka wei ka jaka ajing sumar ka banyara ki pai ba no sosno dia bede bakani nagaliang jonga ba singkhia bat ngakwa ban yethu pai ba ni kesngi ba dakam sin jong jing sokman ban nagaliang jong sarkar kila de ban ai ka order mo kesngi bat shani doktor Iswan Banjon hangni hapo kamau di PSC de kalau kum jo hi ha ka bai dei pat ka maulus nai PSC ha bai bakani ro ngala ikan menemet badu sampat kumar bari ban pet dia ka health and family welfare nila ikan bu chief minister nila ikan bu DHS ha ka bai dei pat ka maulus nai PSC ro kloi kat balahi masendon ki doktor ki balai ki ban banwan ban report dia lede siapa ke department kin sapha na syaruan siapa ke maulus nai PSC ru di dai di kan jadi jing sai nak liang jong kum ulo kala mele ban na kwa ban itu ba dei kum lo ipi mene ba shong klik ti kidan sibun ma city ki bang la tho ba DP dei ta bang tho city bang don doktor re ban tho ro ye city nam da di jing don ki wei ki jing don kam men ban itu angni ban ya government kila airu ya ke renovation lor ke city ke bang tho how at prata jong manai balai arjar arpusan na ke benda ke renovation ya ke umtrai maros nai bat ke mau di PSC di kini baru lai teling sokumen menitu baka umtrai PSC ngila ada ban repair ban renovation ya ke PSC nang ta ya ke maros nai kadang ya sesai benda bat ke mau hatiru ngila yo ke sanction ke bersyukur tam na ke benda ban le ya ke renovation desa ko weng kwa menitu ha ke bede ke health department segi pai pa nang susnong jong mau di constituency na lor ki PSC na sukumen ru ban yutu ba lor ke jing tho ka bangala ai lor ke jing ekren na pos ka por jong ko ke jing tho ka bang ai santar ke jong nai ba kha jong snem arajar arpusa kani ke city ke dei ha ga bai dei bat ki sub center jing sukumen na ke singi ban yutu bangel ayo sanction ki south league sub center i thumai kita ka live holdingan ka nong ka a ke sabuda bat ka umat kini kini ke south league sub center ki bangidang yo thumai ki ba shengin sistang bat drai ba ngeng scam ba kan long jing kur ku yi ki pai ba nong song song ha ka dong ka than ke jongi
Aki por ibalungkot kum MLA persyang banyak nakabanda banwan ra ya kata kejingnya jan jong ki pai ba berkekuat kekia dan yo kejing sumar ke bapaka laga dei bapang ki berstam ya gede kilong kemi ki ba arman datang dei kini ki kin ki baknya na ai kejing syai ki pai ba ai kejing ko blei ki pai ba so snong ba jong ma ti konsensi ko blei